Kaswasik agro machinery kawan rak shapi ya kikor ki babunjat ki ban pensuk bat penstat haka kamrap kamriang jui. Kini kikor ki kentup ya ka mini rice mill ki ban pensuk haka kam teriat kabang. Kapadi tracer ban pendon kam haka basyok keba. Ka power tiller lengba ka company ka bananam ka Komoko company. Nang tasa ka power tiller na ka company ka ba Kamslem. Ka Greaves ka ba Donru ka Jakashong ya unongnya lem bat kiwe ki jadkor na ka benta ka kamrap kamriang. Ka swastik agro machinery ka Don Harani Market Beltola Tinyali Persya ka hotel Nakshetra. Na ka benta ka jingte ba company pila ban phone hakini ginamba. Hakawe ka jingja ka balanang pensong sir ya kipai ba nongbam hakabai de ba ka jing le khuit le suba ba ka jing pikir da kinong penyat ya kidukan bam ba pher ki badon ka thanyong po. Henne ka sngi ka to ka nengut ki samla ki balali ban bam hakawe ka restoran ka badon hanong po ki lalap sundan ki kinja Ksain haki jing bam jongki. Kabalami lengba ka jing penungkam jongki ya kawe ka jing tak jing bam lane ka soch kabalatik perteng kum ka Anapuma Tango soch halor kani ka jingja kila pentip ru syaki nong yalam jong ka Bhoi youth council ki balasim khia banit jurep ya kate ka dukan kabaladi ya kate ka soch kabalatip kerteng kum ka Anapuma Tango soch baru kila maham teng ya ki nong di jing di bakim de bandi shu ya kum kani ka jing tak ka jing bam namar ka jing bom long sengan ya ki pai ba nong bam usamla lari tumung general secretary ka RBYC ulai thu baka senghi kala pempau ka jing sokhia ka bajur halor ka jinglap jing kipai ba nong bam yakum kini kijingja kabalaja kabat kabala mengtaru wat ikakot ka khia jing kipai ba tang namar ka jing bom long fikir ba ka jing bom sim khia jing kitrai ne kinong penya ikidukan bam hakabai de ba ka jing bam ba pher ka RBYC kala kon tujur kinong penya ikidukan bam baki de ban jurep swai kino jingdi baki di baru ban petikna baleng ba ki jing bam baki di kana mokta yakakot ka khia jing kipai ba baru kala penmi ka jing mana ya kipai ba bakim de shu un penokam yaka Anapuma Tango soch namar ka jing bom long tikna jong kane ka jing tak jing bam hakabai de ba kakot ka khia. ये सॉस कौन सप्लाई करता है? पता नहीं दादा हमको इसे। नहीं आप कौन सा सप्लायर? हमको मालूम नहीं तो किसे? नहीं आप लोग कहाँ से मिला ये? कौन देने आता है आप लोग को? ये हमको मालूम नहीं सर। नहीं आप लोग दुकान बुकिंग करता है तो नहीं कहाँ से कोई तो होगा ना लेके आने वाला? नहीं दादा। या आप लोग तो अब कैसा दुकान में आपका दुकान में रखा है तो? कोई तो होगा ना आपको दे दिया? हमसे पूछ के मालिक आने से बताओ क्योंकि हम नहीं जानते इस बारे में। तो फिलहाल बताएं dia halor kan ka jing wan jurup ipi mentang ne dukan halor kan ka sos filan batai dia halor kan em tam tolong kita mo hadin bang iyo jing jor na kat kan ki customer babam ya kan ka jing bam kateng jing kan ka company pemilik kan ka Anapuma tolong isi ngolong no bansiam ba kum kan ka sos kan ka jing bam ba use bat nun kam lagi rupai ba mo hidon kat kan ki jing jia ba kam sajia shu kalau orang bagi lap di Ksain badan pok mereka selesai ke dek balas new andai habang iwat hane ka jingko hane baladan hane ku cover tamton ka expiration date na ta ka dawngi ikwa ban petpau botong ke ek basu thamula makum kini ke company ke mi tak ya bagi khia jong ipai ba hapok ka jelabat hapok ka district kita ngikim tu ya ipai ba hapok ka district jong gari Bhoi bakin tiar ban sim ya ka jimbam hukum kene bat i hangor i dikan bro kewei bat kiwe po district mungkin pek perman hukum kene ke jaj jimbam ma mungkin mendi sus ki pat ba nang kanam jar ke ba susi namar ba ka jimbam ke ba kene kuntai le se kawan ra ke jimbam ke ba pula ma tang kata